Ïaroh ïa U Trai. Sa shisien pat nga ai khublei ïa phi baroh ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu. Te kane ka dei ka program kaba kham long special ïa ngi lang baroh, namar ba U Trai u kwah ban kyrkhu kyrpang ïa ngi lang baroh hi, la ka long ïa nga ruh mynta ka sngi ngan kyrkhu da ka kyrteng ka jong U Trai ïa lade, bad kumjuh na ka bynta jong phi baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga. Te lada phi kwah shisha ba U Blei un kyrkhu shisha ïa phi ha kane ka sngi, te naduh ba sdang kane ka jingkren haduh ba kane ka jingkren kan da kut noh, phi dei ban shong beit hajuh. Te la ka kloi ka slem ngam tip, katkum ka jingïalam ka jong U Blei, la ka kloi ruh ïaroh ïa U Trai, la ka slem ruh ïaroh ïa U Trai. Te ngam tip, ngan shu shah beit ha ka jingïalam ka jong U Trai, kumno U Trai un ïalam ïa nga ha kane ka program kaba mynta ka sngi, kaba dei ka program kaba ngan ïoh ban kyrkhu ïa phi baroh. Lehse don napdeng jong phi, phim sngew donkam ei ei ruh em, lehse phi ïadei bha ka jingïadei kaba jan, phi don ka jingïadei kaba jan bad U Blei. Te lehse ka jingkoit jingkhiah ruh phi biang, lehse ka kam ka jam ruh phi biang, phi sngew ba phim sngew donkam. Te hynrei wat la katta ruh U Blei u kwah ban kyrkhu shuh shuh ïa phi, namar kata nga kwah phin ïa don bynta lang bad nga. Phi ïohi hi ki program jong nga ngam ju ïa rwai bad kumta ter ter, hynrei mynta ka sngi U Trai u kwah ïa ngi ba ngin ïoh mad ïa kata ka jingkyrkhu, khamtam na ka bynta jong phi kiba don hapdeng ka jingpang, khamtam na pdeng jong phi kiba don hapdeng ka jingshitom. Phin ïa rwai lang bad nga ïa ka jingrwai haba ngin ïa leit sha ka jingrwai ïaroh. Te lada phim nang ruh phi lah ban khapbrip ki khmat ki jong phi, phi lah ban shu sngap ïa kaei kaba nga ngan rwai. Te hynrei ïaleh katba lah ba phin ïa bud lang, ban pynbud lang ïa ka jingrwai kaba nga ngan rwai, namar kane ka sngi ka dei ka sngi kaba U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ngi lang baroh. Da shisha phi ïohi kane ka pyrthei mynta ka long kumne. Te hynrei U Blei pat u kwah ban kyrkhu ïa ngi bad ngin ym sngewduh jingkyrmen hapdeng kine kiei kiei baroh kiba jia ha kane ka pyrthei. Te shuwa ba ngin ïa leit sha phrang, te ngin ïa leit ba ngin ïa pynkyntang shuwa ïa kane ka por, ynda ngi la dep ban ïa pynkyntang ïa kane ka por, te ngin sa ïa leit sha ka jingrwai bad ngan sa ai ruh ïa phi ki jingmut kumno ba phin duwai, namar ba teng teng haba phi ïoh shibun bha kine ki prayer points, teng teng ki don kiba ong, oh, ngam lah lyndet ïa kito ki jingduwai, te nga khlem lah ban duwai lut namar ba ki bun palat ki points, teng teng haduh 100 tylli ym lah shuh ban kynmaw. Te hynrei ngan hikai ïa phi kumno ba phin lah ban duwai lada ki dei ma kine ki points kiba bun ruh, namar don napdeng jong phi kiba pat sngewthuh re bad phim pat nang re ban duwai. Te ngan ïarap ïa phi, ngan hikai ïa phi ha kane ka video bad ngan ïoh ban ïa pynkyntang ïa ki umphniang ki jong ngi, ba kane ka umphniang kan long ka jingkyrkhu ïa ngi lang baroh. Te phi lah ban pyndonkam da kano kano ka jait umphniang ruh ka long beit, bad ngin sa ïa pynkyntang ïa ki umphniang bad nga don ka jingngeit ba kino kino hi kiba don shisha ïa kata ka jingangnud, kiba don shisha ïa kata ka jingthrang ba phin ïoh shisha ïa kata ka jingkoit, phin ïoh shisha ïa kata ka jingkhiah. Nga don ka jingngeit ba mynta ka sngi shibun ba phin ïoh ka jingkyrkhu. Nangne na jngai la phim lah ban wan sha jan jong nga ban ïakynduh bad nga, la ngam lah ban poi sha ïing jong phi, namar ba jngai to kiba hajan te nga lah hi ban leit. Te ka pyrthei kaba long kumne ngam lah ban wan sha ïing jong phi, phi ruh phim lah ban wan ïakynduh ïa nga. Te hynrei nangne na jngai ruh U Blei u kwah ban kyrkhu ïa ngi lang baroh, kumba nga la dep ïathuh ïa phi ba ka kyrteng kaba U Blei u la ai ïa nga, not walked over. Te kaba mut, kata ka jingkyrkhu ka lah ban tuid nangne shato sha phi ruh. Te to mynta ngi leit lang shuwa ha ka jingduwai ba ngin ïoh ban pynkyntang ïa kane ka por. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me keiñ Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar me long Blei ba bha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga wan ban ai lut ka burom sha me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Shaei ko Pa ngin shem ko me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, uba wad ki lad ki lynti da kumno ban ïoh ban kyrkhu ïa ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kumta nga ai lut ka burom sha me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba me kwah ban kyrkhu kyrpang ïa ki khun ki kti ki jong me baroh, A Trai, kata kiba ïadon ryngkat bad ka shakri ka jong me ha kane ka YouTube channel, A Trai, kata kaba me hi me la pynwan ïa ki, A Trai, kata ha ka shakri ka jong me, ba ka shakri ka jong me kan ïoh ban ïathuh ïa ka jingbha ka jong me, kan ïoh ban ïathuh ïa ka lynti ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Bad da shisha keiñ ko Pa ba ïeit, Ko Pa ba ïeit jong nga, kita baroh A Trai ka dei kiba ju ngeit, kiba ju kohnguh ïa kaei kaba me ju hikai A Trai, kane lem bad ka shakri ka jong me A Trai, kane da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, kin ym mih thylliej A Trai, kane na kane ka jaka ha kane ka sngi A Trai, kane kiba pang ruh kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah A Trai, kane kiba duk kiba kyrduh A Trai, kane kin ïoh ïa ka jingkyrkhu A Trai, kane bad A Trai kane kiba shah teh shah khum ruh kin ïoh ïa ka jingpyllait kein ko Jisu ba kordor jong nga, kiba sngewsih A Trai, kane ban ñiad noh ïa ki ummat ki jong ki kein ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, to kyrkhu A Trai, kane kane ka program kaba me hi A Trai, kane me la buh A Trai, kane ba ngan kyrkhu kyrpang ki khun ki jong me A Trai, kane me la pynsleh ïa ka shakri ka jong me ba kan long kata kaba lah ban kyrkhu ïa ki mynsiem kiba kordor da ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Bad da shisha kein ko Pa ba ïeit jong nga, men pynskhem ïa kaei kaba me la kren ha ka shakri ka jong me, men pyndep ïa kata kein ko Pa ba ïeit jong nga. Ai kine ki khun ki jong me kiba don hangne kin long kita kiba lah ban pdiang ïa ka jingkyrkhu ka jong me A Trai, kane kaba me kwah ban kyrkhu kyrpang ha kane ka sngi kein ko Pa ba ïeit jong nga. Kita kiba don ïa ka jingngeit kaba sngur A Trai, kane da shisha kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me. A U Blei ba ïeit jong nga, ai lut ka burom sha me, ïoh lut ma me ka burom pat da ka kyrteng ka jong me Jisu ba na Nasaret. Haleluya, amen bad amen. Te mynta ngin leit ba ngin ïa rwai, te lada phi lah ban rwai te phin ïa rwai lang, te lada phim lah lyndet phin khap ki khmat ki jong phi bad shong da ka jingsngur, shong beit kumba phi shong jingïaseng. Te shong katu ka rukom, wat nym leh kiwei kiwei pat ki kam, wat nym shah ïa ki khun ba kin ïa hala ba kin ïa ei, namar ba U Mynsiem Bakhuid u long uba thut shen. Te kane ka program ka kham pher na kiwei pat ki program kiba ngi ju ïaleh barabor. Te kiwei ki program phi lah ba phin skip, phi lah ba phin sangeh shuwa. Kiwei ki program namar ba ka dei hapoh YouTube, te kam dei hapoh ïing mane. Te teng teng la wan mano mano phi pynlip noh shuwa, phi ïeh shiteng, lane phi ïa dih sha, phi ïa bam ja artat, phi peit ïa kane ka program. Hynrei ïa kane ka program kam long ban leh kumta. Kane ka dei ka program kaba U Blei u kwah ban kyrkhu sha phi lyngba kane ka program. Te wat nym leh ha kata ka rukom, la ka dei ma kane lyngba ka YouTube, hynrei phin burom ïa kane ka program ba kane ka khubor lane kane ka jingduwai kaba ngin ïoh ban duwai kan long beit kaba thiang hun ha khmat jong U Blei. Te burom ïa kane ka por khnang ba ngin ïa ïoh lang ïa kata ka jingkyrkhu ba mynta ka sngi nga kwah ban kyrkhu ïa lade ruh ngan kyrkhu namar ba U Blei u kwah ïa ngi lang baroh ban kyrkhu. Te ngan ym kyrkhu eh tang ïa phi ïa sia baroh khoit, hynrei ngan kyrkhu ïa lade ruh ha kane ka sngi bad ngin ïa leh kyrpang ruh ïa kane ka program. Te ha kano kano ka por kaba phi sngew donkam ïa ka jingkyrkhu ka jong phi, phi sngew donkam ban pynkyntang biang ïa ki umphniang ki jong phi, phi lah ba phin peit biang ïa kane kajuh ka video. Te namar ngan leh tang shisien shisnem ïa kane ka jingpynkyntang umphniang. Balei nga leh shisien shisnem? Namar ba kito ki wan thymmai kin ïoh biang, namar ki wan thymmai kim ïoh shuh ïa kane, namar ki video ki bun, ki leit shawei shawei ki video bad baroh khoit phim ïoh. Te shisien shisnem ngan leh ïa kane ka ban pynkyntang umphniang. Te hynrei barabor ngan ym leh. Te man ba phi wan ha kane ka video kaba ngi leh ïa kane ka jingpynkyntang umphniang, namar kane ka dei ka jingpynkyntang umphniang ban ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, ban ïoh ïa ka jingkyrkhu. Namar kata kam long ïa phi ba phin ïaleh sa kiwei pat ki kam lane ba phin ym burom ïa kane ka por, la ka dei ma kane lyngba ka mobile, la ka dei ma kane lyngba ka YouTube. Te phin shong khop thik kum haba phi shong hapoh ïing mane hi. Te ka mut khlem pep phin sa ïoh hi ka jingkyrkhu lada phi don ïa kata ka jingngeit kaba sngur. Te mynta ngin ïa leit ba ngin ïa rwai. Ngin ïa rwai ka jingrwai Wan ko Mynsiem Bakhuid. Lada phim nang ïa ka jingrwai, ym lei lei re, phin shu leh kumta kumba nga ong ma nga. Wan ko Mynsiem Bakhuid, ngi don hajan jong me, pyndap ïa ngi da ka bor im hapoh jong ngi. Wan ko Mynsiem Bakhuid, ngi don hajan jong me, pyndap ïa ngi da ka bor im hapoh jong ngi. Me long Wah um ba im, um Nongsyllok bad nongpyntngen, Saint Charlotte ma me, me long wah umpa im, umpa lew bym jur ngan. Nongsyllok bad nongpyntngen, Saint Charlotte ma me, wan ko mynsiem bakhuid, nga don hajan jong me, pyndap ïa nga da ka bor im hapoh jong nga. Wan ko mynsiem bakhuid, nga don hajan jong me, pyndap ïa nga da ka bor im hapoh jong nga. Don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam Kalbari. Don ka bor, bor, bor ba trei phylla ha ka snam kordor Kalbari. Don jingpynkhiah, jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam, ha ka snam Kalbari. Don jingpynkhiah, jingpynkhiah, jingpynkhiah ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Don jingpynim, jingpynim, jingpynim ha ka snam, ha ka snam Kalbari. Don jingpynim, jingpynim, jingpynim ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Don jingpyllait, jingpyllait, jingpyllait ha ka snam, ha ka snam Kalbari. Don jingpyllait, jingpyllait, jingpyllait ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Don jingsuk, jingsuk, jingsuk ha ka snam, ha ka snam Kalbari. Don jingsuk, jingsuk, jingsuk ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Don jingkmen, jingkmen, jingkmen ha ka snam, ha ka snam Kalbari. Don jingkmen, jingkmen, jingkmen ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Don jingsuk, jingsuk, jingsuk ha ka snam, ha ka snam kordor Kalbari. Jisu Kynrad ïarap ïa nga khlem jingïarap jong me ngan ïam. Ha me don jingpynim ba dap. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïam. Ïarap ïa nga A Trai. Namar jong nga u briew barem. Ïa la ka khlieh me la pyndem. Ïa nga lu jong to pynlong skhem. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïam. Ïarap ïa nga A Trai. Pynbeit ïa kata shuh ngam lah. Bun sien nga thmu ban leh bha. Jisu ïarap ma me ïa nga. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïam. Ïarap ïa nga A Trai. Ha sla kjat jong me ngan ïai dem. Isynei, isynei to wat pynslem. Pynim, pynim ïa u barem. Ïarap ïa nga A Trai. Ïarap ïa nga Trai. Ïarap ïa nga A Trai. Ba ngan ïoh im ba me la ïam. Ïarap ïa nga A Trai. Ïa nga la pyllait, o ïaroh ïa U Trai. Ïa nga la pyllait da jingshisha. Saikhum ka pop la pyllait. Ïa nga la pyllait, o ïaroh ïa U Trai. Don jingkylla ha nga, o jingkylla ha nga. Nga kmen ba nga la laitluid mynta. U sei ïa nga na byndi sha ka jingshisha. O ho ho ho, ïaroh ïa U Trai. Ïa nga la pyllait, o ïaroh ïa U Trai. Ïa nga la pyllait da jingshisha. Saikhum ka pop la pyllait. Ïa nga la pyllait, o ïaroh ïa U Trai. Don jingkylla ha nga, o jingkylla ha nga. Nga kmen ba nga la laitluid mynta. U sei ïa nga na byndi sha ka jingshisha. O ho ho ho, ïaroh ïa U Trai. O ho ho ho, ïaroh ïa U Trai. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya. Nga don ka jingngeit, A Trai, kaba mynta ka sngi, A Trai, kaba mynsiem, A Trai, kane na ka byndi, A Trai, kaba long ka jingpang, kaba long jingshitom, ki jingeh, ki jingïaleh kiba bun jait, A Trai, kaba ki khun ki jong me ki la mad, A Trai, lehse ïoh don kiba la bun snem, A Trai, kiba la mad ïa kane ka byndi, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ki la mad ïa ka jingpang, ka jingshitom, ka jingkhrew, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Mynta ka sngi men pyllait, A Trai, me la leh khnang, A Trai, me la phah khnang ïa nga ba ngan leh kane ka program, A Trai, ba kan don ka jingpyllait kaba khraw, A Trai, ki khun ki jong me ha kane ka sngi, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata, A Trai, nga don ka jingngeit, A Trai, ba kiba bun, A Trai, ha kane ka sngi kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah ka jong me, kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me, keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga aiti ksangti kiba khuid ka jong me. Kyrkhu ma me, A Trai, ka por baroh ba dang sah, nga bud ïa ki ksangti kiba khuid ka jong me. Ïoh lut ma me ka burom pan kyrteng bakhuid ka jong me Jisu. Haleluya. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Te mynta ngin ïa leit beit beit sha ki jingduwai khatduh ngan pynkyntang ïa ka umphniang. Kaba khatduh ngan pynkyntang ïa ka umphniang. Te kumne phin duwai, shu mut mynta namar ba ki don kine ki briew haba nga la ai ki prayer points, ki wan kumto, ki wan jar ryngkat, ki wan kai ha ïing jong ngi, ki wan sah ha ïing jong ngi. Te ngi pat ngi ïa don ïa ka jingduwai lang. Te ngi don ka jingduwai lang, te nga la ai ki prayer points, keiñ nga la ai ki prayer points. Te da la ai kumto, te ngi la ïa leit sha ki jong ki jong ki kamra ban ïa duwai bad ynda la wai kato ka jingduwai pat ngi ïa wan lang hajuh ba ngin ïa kyrkhu pynwai. Te ynda la dep ïa kato ka jingduwai, ito iba dang shu wan ha kato ka sngi ha ka ïing ka jong ngi i ong ba ngam lah lyndet lut kine ki mat jingduwai kiba phi ai, te nga duwai tang kane kaba lai, tang haduh kaba lai. Te nga kham lah lut ban duwai namar ba ngam lah lyndet namar i pyrkhat ba in shu khap in peit beit shisien peit kumto ito ki mat jingduwai baroh khoit. Ynda i la peit lut kito ki mat jingduwai naduh ba nyngkong haduh ba 40 lane haduh ba 45, te i sa duwai pat. Te ïa kaba i kynmaw i la duwai, ïa kaba ym kynmaw i khlem duwai. Te hynrei kam dei kein ïa phi ban leh kumta. Lada mynta kane, hangne mynta ki don ki prayer points, ka mut phi la duwai ka point kaba nyngkong, te phi la duwai ka point kaba nyngkong, te ynda phi la dep ïa kato phi peit biang kein ka point ba ar ka dei kaei, te phi la peit kumto, te phi duwai biang ha kata kein ka rukom. Phin duwai, ym dei ba ong ba phin shu ïoh mynta mynta ïa kito ki prayer points phin shu lah lyndet noh to, ïa kaba phi la duwai man la ka sngi te lehse phi la lah lyndet. Te hynrei ki mat jingduwai kiba phi dang shu ïoh thymmai, te ka mut phin ym lah kein ban lah lyndet, te ka mut kam long kein kaba bakla. Wat lada phi duwai da peit ruh ka mut kam long kaba bakla, tang ba kham sngewtynnat hi ba khabrip ki khmat hi, te hynrei shu peit noh tang ha ka por ba phi peit kein phi la dep kato ka mat kaba nyngkong, te phi la ïaid sa ka mat kaba bud, te phi peit kumto, te phi la dep pule kumto, te phi la duwai, phi khabrip, te ha kata kein ka rukom phin duwai. Te ngan duwai tang katto katne ki mat jingduwai kiba nga la ïoh ki prayer points na phi. Khlem da pynpaw kyrteng ngan shu duwai kyllum. Te hadien kata pat ngin sa ïa poi sha ka jingpynkyntang umphniang. Bad ha kajuh ka por ngan sa hikai ïa phi ba phin shna ïa ka umphniang na ka bynta u ñiuh khlieh ba phi hap ñiuh khlieh. Te u shñiuh u dei ka burom ïa ngi ki kynthei, te lada khlem don shñiuh te ym don jingitynnad. Te namar kata wat ki shynrang ruh lehse phi ïa hap shñiuh palat, te ngan hikai ïa phi ha kane ka video ba kumno phin shna ïa kane ka umphniang bad ngan ïoh ban pynkyntang pat te ïa kito te namar ba phim pat don, te ym lei lei ynda phi la dep shna phi lah ban pynkyntang hi ruh, phi practice hi ruh ban pynkyntang. Te lada phi sngew kwah ba phin phai biang sha kane ka video ruh ba phin pynkyntang lyngba jong nga ruh, kata ruh ka sah ha phi, ym lei lei re, tang ba lada phi la sdang ban san ban heh, ka bha hi ïa phi ba phin pyrshang da lade ruh ban pynkyntang ki umphniang ki jong phi. Teng teng ki shakri ki jong U Blei kim lah ban don hajan jong phi, phi la lut ka umphniang, te phi pyrshang da lade ruh lada phi la im hi ka jingim kaba pynsngewbha ïa U Blei, te kato ka umphniang kan don beit ka bor. Te lada ka jingim jong phi pat ka dang long bad kane ka pyrthei te ka mut kan ym don hi re ka jingkyrkhu, te phi hap ban ïit ïa lade, lehse ka biang ka jingïaid lynti ka jong phi bad U Blei, phi lah ban pynkyntang ïa ka umphniang ka jong phi. Kam lei lei la ka ktien ka jong U Blei ka ong kumno, ka ktien ka jong U Blei ka ong kumne. Ine peit ka ktien ka jong U Blei ka ong. Na u Jakob ka lynnong kaba 5, ka dkhot kaba 14, 15 ka ong kumno, don uno uno ruh uba pang hapdeng jong phi, to un khot ïa ki tymmen basan jong ka balang, bad to kin duwai na ka bynta jong u, haba ki la pynsleh ïa u da ka umphniang, ha ka kyrteng U Trai, te kata ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Bad U Trai un pynïeng ïa u, lada u la leh pop ïa kita yn map noh. Balei hangne la ong da ki rangbah balang lane da ki tymmen basan, namar ka mut kito ki dei ki briew kiba U Blei u la pynkyntang khnang ïa ki sha ka kam ka jong u. Te hynrei kham lei lei lada phi don hi kata ka jingkhuid kaba kynja mynsiem, lada phi long kiba kyntang ha khmat jong U Blei, phi lah ban pynkyntang ki umphniang ki jong phi. Kam da dei eh tang ma ngi kiba U Blei u la jied kyrpang, tang ma ngi kiba la dep pynkyntang. Te kam da mut eh kumta. Te hynrei lada U Blei u la pynkyntang ïa phi, phi sngewthuh ka jingim jong phi ka long kaba kyntang, phi lah ban pynkyntang hi ruh. Te hynrei lada phi sngewthuh ba ka jingim jong phi kam pat long shisha kata kaba kyntang, te kiar na kata, namar ba kan ym don jingkyrkhu hi. Te ka ktien ka jong U Blei hangne ka kren shaphang, ong kumno, da uno uno ba pang hapdeng jong phi to un da khot ïa ki tymmen basan jong ka balang. Te hangne ngi ïohi ïa uba pang na ka bynta ka met. Bad ha kane pat u ong kumno, u ong te kata ka jingduwai jong ka jingngeit kan pynkhiah ïa uta uba pang. Bad to un pynïeng lada u la leh pop. Bad hangne ngi ïohi ba kane ka jingpynkyntang, ka jingpynsleh ïa kane ka umphniang ka ïaid ar bynta. La ka long na ka bynta u briew uba pang ha ka met ka jong u, la ka long na ka bynta ka jingpang pop lane ka jingpang mynsiem. Namar bunsien ka jingpang ka wan hi lyngba ka pop. Shisien ba ki briew ki pang, ka mut ka dei beit ka daw jong ka pop kaba ki hap ban kylla kaba mut. Te haba ki shakri ki jong U Trai ki wan ban pynkyntang, ban duwai na ka bynta ka jong ki, bad haba ki leh ïa kaei kaei da ka jingngeit, uto u nongshah duwai ruh u ngeit, bad kito ki nongduwai ruh ki ngeit, te ka mut ka kam ba ka jia kein ha ka jingim ka jong ngi. Te kumba nga la ïathuh ïa phi ha kiwei pat ki video ba haba nga la rung sha ka ministry, U Trai u la dep ong ïa nga ba kino kino ki briew kiba kwah shisha ïa kata ka jingkoit ka jingkhiah ki hap ban kohnguh ïa kaei kaba pha la hikai lyngba ka ktien ka jong U Blei. Te ngam da ong eh tang ma nga, te kiwei pat ki shakri ki jong U Blei ruh haba ki hikai ïa phi ïa ka lynti kaba dei, phi hap ban kohnguh ïa kata haba ki hikai katba kum ka ktien ka jong U Blei. Te kaba mut haba ngi duwai ruh kaba mut ka jingkoit ka jingkhiah ka wan. Te ym dei re ba ngi dei kita kiba la pynsleh ki jong U Blei, kaba mut haba ngin duwai ka mut ka jingkhiah ka la wan beit. Te hynrei haba phi leit shim dawai, ki doktor ki ai ka dawai, te ngi ruh ngi ai ïa kata ka dawai ba ka long kaba phin pyntreikam ïa ka ktien ka jong U Blei da kaba phi leh, ka long thik kumba ki doktor ki ai ka dawai bad phi dih bad phi ïoh khiah. Te ngi ruh ngi hikai ka ktien ka jong U Blei bad da kaba phi leh, kaba mut phi dih kata ka dawai kaba kynja mynsiem, ba kata ka dawai kan pynkhiah ïa phi. Te U Trai u la dep ong ïa nga kam pher, mat dei jingpang kidney ne, mat dei jingpang cancer ne, mat dei jingpang ñiangthohlieh ne, kano kano ka jait jingpang ruh kam pher, tang ba kin shu kohnguh ïa ka ktien ka jong U Blei kaba pha la hikai, kaba mut kita ki briew kiba wan phah duwai sha pha, kaba mut khlem pep ngan pynkhiah beit ïa kita ki briew. Te nga kwah ïa phi lang baroh ba phin pyntreikam ïa kaei kaba nga la ïoh ban hikai na kawei ka por sha kawei ka por, bad ïai peit ruh ïa ka jinghikai, namar ba kawei pa kawei ka jinghikai ka dei kaba nga la dep ban ïaid lynti ïa lade, bad haba nga pyntreikam ïa kata, ka wanrah ka jingkoit, ka wanrah ka jingkhiah. Namar kata U Blei u kwah ban kyrkhu ym tang ïa nga, hynrei u kwah ban kyrkhu ïa phi ruh, u kwah ban kyrkhu ïa nga ruh. Namar kata te ïaleh ban pyntreikam ïa kiei ki jinghikai kiba nga la ïoh ban hikai na kawei ka por sha kawei ka por. Nga la ai ki jinghikai, wat ki jinghikai ha ka YouTube ka jong nga, ki don ki jinghikai kiba kham sngewtynnat bha ban sngap, ki don pat ki bym da sngewtynnat, tang ba baroh khoit hi kiba phi hap hi ban ïaid lynti, kiba phi hap hi ban leh. Te da phi kwah hi ban poi sha kata ka thong ba phin ïoh mad ïa ka jingsuk ka jingkmen naduh nangne na pyrthei, phi kwah ban ïoh mad ïa ka jingkoit ïa ka jingkhiah, te phin peit lut ïa kito ki jinghikai baroh khoit kiba nga ju pyllait na kawei ka taïew sha kawei ka taïew, ba phin tip kaei kaba phi dang donkam ban leh, kaei kaba phi la dep ban leh. Te teng teng phi la klet ruh phi lah ban phai biang sha kito ki video kiba rim ba phin peit. Bad ngam kwah ba ka jingïadei ka jong phi bad U Blei teng teng kan kiew bad teng teng kan hiar, te hynrei nga kwah ba ka jingïadei ka jong phi bad U Blei kan kiew na kawei ka por sha kawei ka por. Ba ngam kwah ruh ïa phi ba phin shu shong sah hajuh, hynrei nga la kwah ba phin long ki synran ki jong u, ba phin long ei ei na ka bynta ka kyrteng ka jong U Trai. Bad nga ngeit ha kawei ka sngi ngan lah ban ïashem bad phi baroh kiba don ha kane ka YouTube ka jong nga. Te U Blei un sa pynkynduh ïa ngi markhmat. La shisha haduh mynta dang don tang katto katne kiba nga ïakynduh, te kiba bun ki dei ki nongjuwai kiba nga ïakynduh bad ki nongbhoi. Te sha kiwei pat ki thaiñ nga kham duna ban leit. Te namar kim pat ju don kiba khot ïa nga sha kita kiwei pat ki thaiñ, te hynrei nga ngeit ha kawei ka sngi ba ngin ïakynduh hi markhmat, ngan ïoh hi ba ngan buh kti ïa phi baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga, kiba don sha kata ka jingthrang ba ngin ïa poi lang sha kata ka thong. Te mynta ngan hikai ïa phi kumno ba ngin duwai, bad ha kajuh ka por ngan duwai artat. Te ki mat kim dei kiba bun, ngan shu duwai kyllum. Te hadien kata pat te ngan sa poi pat sha ka jingpynkyntang ïa ka umphniang. Te to ngin ïa leit lang ha ka jingduwai. Mynta ngin ïa duwai ïa ka jingpynim ka jong U Blei. Ngin ïa duwai ïa ka jingpynim ka jong U Blei, namar hapdeng jong phi don bun ki longïing ki longsem ki jong phi kiba pat ïoh ïa ka jingpynim ka jong U Blei, ki don ruh kiba la ïoh. Te ngin ïa duwai bad ai ba kane ka jingduwai ka jong nga mynta ka sngi kan leit sha ki ïing ki sem ki jong phi, ngan kyrkhu, ngan pynkyntang ruh ki ïing ki sem ki jong phi lyngba kane ka video bad kan long ka jingkyrkhu. To ngin ïa leit lang ka jingduwai. A Blei ba ïeit jong nga, wan ban ainguh ïa me, O Blei Kpa jong ngi uba ha bneng, namar me long Blei babha, ko Pa ba ïeit jong nga. Wan ban ainguh, ban ainguh, ban ainguh, ban ainguh ïa me, ko Pa ba ïeit jong nga. Shaei ko Pa ngim shem kum ma me, la ngi wad sha ba kut ka pyrthei, A Trai Kra, ngim shem shuh kum ma me, ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei me long shisha, A Trai Kra, U Blei babha, ko Pa ba ïeit jong nga. Bad shisha, ko Pa ba ïeit jong nga, don shibun, A Trai Kra, hapoh kane ka YouTube channel ka jong nga, ko Pa ba ïeit jong nga, kiba pat ïoh mad ïa ka jingpynim ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga, na ka ïing ka sem, A Trai Kra, jong kito kiba la request ïa ka shakri ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Namar kata nga wan ban duwai ka jingpynim ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga, kan long, A Trai Kra, ïa kine ki khun ki kti ki jong me baroh, ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga kyrkhu noh ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Duwai ka jingpynim ka jong me, A Trai Kra, to plie ka lad ka lynti, A Trai Kra, ba kin ïoh ïa ka jingpynim ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki, kyrkhu ïa ki, A Trai Kra, da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Kawei pa kawei ka request, A Trai Kra, kaba la wan sha ka shakri ka jong me, A Trai Kra, na ka bynta ka jingpynim, A Trai Kra, kaba ki la request, A Trai Kra, nga da pyllait lut, A Trai Kra, ïa ka jingpynim ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Namar don hangne, A Trai Kra, kiba na pdeng, kiba ha ïing, kiba ha sem ki jong ki, ki bym pat long Khristan, ko Pa ba ïeit jong nga, ki bym pat ithuh ïa me, ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei lyngba kane ka jingduwai, ko Pa ba ïeit jong nga, nga don ka jingngeit, A Trai Kra, ba da shisha, ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh ïa ka jingpynim ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Lyngba ka jingduwai, ka jingïasaid ka jong ki, bad lyngba ka jingduwai ka shakri ka jong me, kaba man la ka sngi, A Trai Kra, nga ju ïoh ban shong ïa ki kjat kiba khuid ka jong me, ban rah noh ïa ki request ki khun ki kti ki jong me, ko Pa ba ïeit, sha me, ko Pa ba ïeit jong nga. Nga don ka jingngeit, A Trai Kra, ba men pynim, A Trai Kra, ïa kita baroh, A Trai Kra, kiba la wanrah ïa ka request ka shakri ka jong me, ha ka shakri ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Don ka jingngeit, A Trai Kra, ba men ktah kyrpang, A Trai Kra, ïa kiba ha ïing kiba ha sem ki jong ki, ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, sngewbha ka jingduwai ka shakri ka jong me, A Trai Kra. Bad ruh, A Trai Kra, nga duwai, ko Pa ba ïeit jong nga, na ka bynta kine ki bym pat lah, A Trai Kra, ban ïeh ïa ki kam bymman, A Trai Kra, ki kam kiba sniew, ko Pa ba ïeit jong nga. Don shibun, A Trai Kra, ha kane ka YouTube ka jong nga, ko Pa ba ïeit jong nga, kiba thrang ïa me, ko Pa ba ïeit jong nga, kiba ïeit ïa me, ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei kim pat lah ban ïeh, A Trai Kra, ïa ka jinglong kaba sniew, A Trai Kra, ki kam bymman, A Trai Kra, ki kam die kiad, ki kam die sikret, ki kam bam kwai, ki kam bam khaini, A Trai Kra. A Blei ba ïeit jong nga, men pyllait noh ïa ki, A Trai Kra, na kane ka jingshah teh, na kane ka jingshah khum, A Trai Kra, na ki mynsiem bymman baroh khoit, A Trai Kra, ka jingbitar, ka jingbymlah shah, ka jingsngew sarong, A Trai Kra, ka jingbymlah, A Trai Kra, ban pdiang kaei kaei, A Trai Kra, kaba me ju hikai lyngba ki shakri ki jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai na ka bynta ka jong ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki, A Trai Kra, ïarap ïa ki, A Trai Kra, ai bor ïa ki, A Trai Kra, ba kin im ka jingim kaba lah, A Trai Kra, ban pynsngewbha ïa me bad tang ïa me hi, ko Pa ba ïeit jong nga, ban pyndonkam ïa ki na ka bynta ka kyrteng kaba khuid ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, to men kyrkhu ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga, da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Pyllait noh ïa ki, A Trai Kra, na ka jingshah teh, na ka jingshah khum baroh khoit, A Trai Kra, kiba u bymman u teh u khum ïa ki, ko Pa ba ïeit jong nga. Ai bor ïa ki kin long kiba ïeng skhem haduh kaba kut, ko Pa ba ïeit jong nga. O Jisu ba ïeit jong nga, aiti nga, aiti nga, aiti ïa ki, A Trai Kra, ha ki sangti kiba khuid tam ki jong me, ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki, kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, ko Jisu ba kordor jong nga. Ba nga duwai, ko Jisu ba kordor jong nga, na ka bynta ka jingstad, A Trai Kra, namar don bun, A Trai Kra, ki bym don, A Trai Kra, ïa ka jingstad, A Trai Kra, ha ka pule ka puthi, A Trai Kra, la ka long na ka bynta ka met, A Trai Kra, la ka long na ka bynta ka mynsiem, A Trai Kra. Nga duwai, nga pan na me ïa u mynsiem jong ka jingstad, stad, A Trai Kynrad, men ai kine ki khun ki jong me, A Trai Kynrad, kiba thrang, kiba angnud, A Trai Kynrad, la ka long na ka bynta kiba dang kham rit, la ka long na ka bynta ki samla, la ka long na ka bynta kiba la heh, kiba la san, A Trai Kynrad. Nga duwai ko Pa ba ïeit jong nga ïa u mynsiem jong ka jingstad, A Trai Kynrad, men ai, A Trai Kynrad, ha ki khun ki kti ki jong me ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai, A Trai Kynrad, u mynsiem jong ka jingshemphang, A Trai Kynrad. Nga duwai, A Trai Kynrad, men ai ko Pa ba ïeit jong nga ha kine ki khun ki kti ki jong me ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, haba kin pule ka ktien kaba khuid ka jong me, kin sngewthuh, A Trai Kynrad, haba kin pynkhreh ïa ka khubor, A Trai Kynrad, men ïarap ma me, A Trai Kynrad, ba kin lah, A Trai Kynrad, men pynkhreh ïa ka khubor, ba kin long ka jingkyrkhu sha kiwei pat ki mynsiem kiba kordor ko Pa ba ïeit jong nga. Nga kyrkhu kyrpang, A Trai Kynrad, ïa kine ki khun ki jong me, A Trai Kynrad, ka jingstad Blei ka jong me men phah ha ki ko Jisu ba kordor jong nga. Bad nga duwai ko Pa ba ïeit jong nga, men da ai, A Trai Kynrad, ïa ki ba kin long kita kiba la shem sngewbha ha khmat jong me, da kaba kin lah ban ïaid ha ka lynti kaba dei ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga. Bad haba kin leit ban wad kam wad jam, A Trai Kynrad, la ka long ka kam, A Trai Kynrad, na ka bynta ka kam ban trei sngi, la ka long ka kam aïu aïu ruh, A Trai Kynrad, la ka dei ka kam la jong, A Trai Kynrad, la ka dei ba ki hap ban shakri ïa ki sorkar ruh, A Trai Kynrad. Nga da duwai ko Pa ba ïeit jong nga, nga duwai ha khmat jong me ko Pa ba ïeit jong nga, men ai ki ka kam ka jam kaba biang, A Trai Kynrad, ba da shisha ko Pa ba ïeit jong nga, nga kyrkhu noh ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, ba kin da don ïa kata ka jingshem sngewbha, A Trai Kynrad, hangno hangno haba ki leit, A Trai Kynrad, kin ïoh ïa ka kam ka jam, A Trai Kynrad, namar don bun, A Trai Kynrad, hangne ki bym don ïa ka kam ka jam ko Jisu ba kordor jong nga. Kumta nga duwai ko Pa ba ïeit jong nga, nga da kyrkhu, nga da bless ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, ba kin ïoh ka kam ka jam ko Pa ba ïeit jong nga. Ki khun ki jong me kin ym kyrduh da lei lei ruh em ko Pa ba ïeit jong nga, hynrei ki khun ki jong me baroh, A Trai Kynrad, kin long kiba dap kiba biang, A Trai Kynrad, kiba pahuh kiba kyrhai ko Pa ba ïeit jong nga. Blei ba ïeit jong nga, men kyrkhu kiba duk kiba suk, A Trai Kynrad. O da shisha ko Pa ba ïeit jong nga, don shibun, A Trai Kynrad, kiba don hapdeng ka jingkyrduh, A Trai Kynrad, hapdeng kane ka khangdam ko Pa ba ïeit jong nga. Blei ba ïeit jong nga, da kyrkhu noh ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga. Pyllait ïa ki na ka jingduk, pyllait ïa ki na ka jingkyrduh, A Trai Kynrad. Shimti ïa ki ko Jisu ba kordor jong nga. Bad nga wan ban duwai kyrpang, A Trai Kynrad, na ka bynta kine ki khun, A Trai Kynrad, ki khun kynthei, A Trai Kynrad, kiba la kham biang ka rta, A Trai Kynrad, kaba ka por ka jong ki ka la dei, A Trai Kynrad, ba kin shim kurim noh, A Trai Kynrad, hynrei kim pat ïoh, A Trai Kynrad. Kumjuh na bynta ki khun samla shynrang ruh, A Trai Kynrad, kiba la dei, A Trai Kynrad, ban shong kurim noh, hynrei haduh mynta kim pat ïoh ïa kata ka briew kaba dei biang, ïa u briew ba dei biang. Kumta nga da kyrkhu noh ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga. Lada ki don ha kane ka por, A Trai Kynrad, da ka mynsiem baroh bad ka dohnud baroh, A Trai Kynrad, ban wan ban ap kyrmen na ka kti ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga. To ai ba ka jingkyrkhu ka shakri ka jong me mynta ka sngi, A Trai Kynrad, ngan pynlaitluid noh sha ki ko Pa ba ïeit jong nga, ba kin da ïoh mad, A Trai Kynrad, ïa ka longïing ka longsem kaba suk kaba kmen ko Pa ba ïeit jong nga. Nga kyrkhu ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, da teh nga da khum kane ka mynsiem baroh khoit, A Trai Kynrad, kaba pynslem, A Trai Kynrad, ïa ki ba kin poi sha ka jingkyntiew kurim, ba nga da beh kane ka mynsiem kaba kloi than ruh, A Trai Kynrad, nga da beh noh, nga da shep sha ka dewryngkhiang. Hynrei nga duwai ka por kaba biang ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga, bad don shibun ruh ki kynthei, A Trai Kynrad, ki bym don khun don kti, A Trai Kynrad, nga wan ban duwai ha kane ka khyllipmat, A Trai Kynrad, men ai khun ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, namar don bun, A Trai Kynrad, kiba la shong kurim la kham slem, hynrei kim pat ïoh khun, A Trai Kynrad. Hynrei lyngba kane ka video, A Trai Kynrad, nga da kyrkhu noh, A Trai Kynrad, u soh ka kpoh jong ki ko Pa ba ïeit jong nga. Da shisha men ai khun ïa ki ko Pa ba ïeit jong nga, ban pynpaw ïa ka burom ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga. O nga aiti, nga aiti, nga aiti, nga aiti, nga aiti, ksang kti kiba khuid ki jong me ko Pa ba ïeit jong nga, ba nga wanrah ïa kiba pang kiba shitom, A Trai Kynrad. O da shisha ko Pa ba ïeit jong nga, ki don kiba pang cancer, A Trai Kynrad, ki don kiba pang tumor, A Trai Kynrad, ki don kiba pang TB, A Trai Kynrad, ki don kiba pang kidney, A Trai Kynrad, ki don kiba pang asthma, A Trai Kynrad, ki don kiba pang gastric, A Trai Kynrad, ki don kiba pang sneh doh, A Trai Kynrad, ki don, A Trai Kynrad, ba don ka jingpang hap shñiuh, A Trai Kynrad, ki don, A Trai Kynrad, kiba pang, A Trai Kynrad, kano kano ka jait jingpang ko Jisu ba kordor jong nga, ka jingpang thyroid, A Trai Kynrad, ka jingkiew ka BP, ka jingkiew ka shini, A Trai Kynrad. O Blei ba ïeit jong nga, wan ban duwai ko Pa ba ïeit jong nga. O Jisu ba kordor jong nga, kawei pa kawei ka jingpang, A Trai Kynrad, kaba don ha ka met ka jong ki, A Trai Kynrad, ka jingpang tlot, A Trai Kynrad, ka jingpang baroh khoit, A Trai Kynrad, nga da duwai ko Pa ba ïeit jong nga, duwai, A Trai Kynrad, ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me ko Pa ba ïeit jong nga. Don kiba kheiñ khlieh ka kjat ka kti ka jong ki ruh, A Trai Kynrad. O Jisu ba kordor jong nga, don kiba pang shkor, A Trai Kynrad, don kiba pang khmat, A Trai Kynrad, don, A Trai Kynrad, kiba pang slip disc, A Trai Kynrad, don, A Trai Kynrad, kiba don shibun ki jait jingpang, A Trai Kynrad. O Blei ba ïeit jong nga, wanrah ha khmat jong me ko Pa ba ïeit jong nga, ki don kiba pang khynñiuh, A Trai Kynrad. O Jisu ba kordor jong nga, don shibun bah ki jait jingpang, A Trai Kynrad, Trai, kaba ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga ki mad, A Trai Kynrad, ki don kiba pang mat, A Trai Kynrad. O nga duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga na ka bynta ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ki don kiba pang hat, A Trai Kynrad. O nga duwai na ka bynta ka jong ki, A Trai Kynrad, ki don kiba don ki maw ha ki kidney, ha u ksang, A Trai Kynrad. Nga duwai na ka bynta ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, O Jisu bakordor jong nga, kano kano ka jait jingpang, A Trai Kynrad, kaba don ha ka met ka jong ki, A Trai Kynrad, lehse ngam lah ban ñiew kyrteng ruh, A Trai Kynrad, hynrei me me tip kham bha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kita kiba ïadon lang bad nga ha kane ka khyllipmat, A Trai Kynrad, nga duwai ka jingpynkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men da pynkhiah noh ïa ki da ka jingpynkhiah Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga wan ha khmat jong me da ka mynsiem baroh, ba nga wan da ka dohnud baroh, A Trai Kynrad, nga phah noh ïa ki kther ka jong me, A Trai Kynrad, ban pynkhiah ïa ki shisyndon keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga teh nga khuh ïa ki da ki mynsiem jingpang jinghitom baroh khoit. Kin ym lah ban ktah kti da lei lei ruh em ïa ki khun ki kti ki jong me. A Blei ba ïeit jong nga, shimti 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 kine ki khun ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Pyllait noh ïa ki, A Trai Kynrad, na ki jingpang ki jinghitom baroh khoit, A Trai Kynrad, ba ïoh don ruh, A Trai Kynrad, kiba don ha tmier jong ka jingïap, A Trai Kynrad, lehse, A Trai Kynrad, ym lah shuh, A Trai Kynrad, men pynkhiah ïa ka met ka jong ki, hynrei men pynkhiah ïa ka mynsiem ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men pyllait noh ïa ki na ka pop ka sang baroh khoit, A Trai Kynrad. Bad da shisha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kawei pa kawei ka mynsiem kaba ïadon bynta bad ka shakri ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kan ym leit, A Trai Kynrad, na kane ka pyrthei lymda ki la ïasuk shuwa bad me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei da shisha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh ban ïasuk shuwa bad me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Hynrei la katta ruh, A Trai Kynrad, nga duwai, A Trai Kynrad, na ka bynta ki khun ki kti ki jong me baroh kiba don ha kane ka YouTube channel ka jong nga keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da wan ban kyrkhu ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba kin da ïoh ïa ka rta kaba jrong keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga kyrkhu ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh ka met kaba koit kaba khiah keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da kyrkhu ïa ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh ka kam ka jam kaba biang, A Trai Kynrad. Nga da kyrkhu noh ïa ki, A Trai Kynrad, ha ki bynta kiba bun keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O nga da pyllait noh ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kan long kawei pa kawei ka mynsiem kaba ïadon bynta ha kane ka por keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da beh mynsiem ïapait ïapra baroh khoit, A Trai Kynrad, na ki longïing ki longsem, A Trai Kynrad. Lehse, A Trai Kynrad, don ki longïing ki longsem, A Trai Kynrad, kiba pait kiba pra, A Trai Kynrad. Lehse ka lok ka phet na ïing, lehse u lok u phet na ïing, A Trai Kynrad. Nga duwai men wallam pat, A Trai Kynrad, men teh song pat ïa ki da ka jingïeit ka jong me keiñ ko Jisu bakordor jong nga. Nga da teh nga da khum ka mynsiem ïapait ïapra baroh khoit. Nga da shop noh sha ka dewryngkhiang keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men long U Blei nongtei keiñ ko Pa ba ïeit. To tei pat ïa ka longïing ka longsem, A Trai Kynrad. Lehse ka kmie kam don ka jingsngewthuh, to ai ka jingsngewthuh. Lehse u kpa um don ïa ka jingsngewthuh, to ai ka jingsngewthuh. Lehse ki khun kim don ïa ka jingsngewthuh, to ai ha ki khun ïa ka jingsngewthuh, A Trai Kynrad. Nga duwai ka longïing ka longsem kaba suk kaba kmen keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da kyrkhu ïa ki longïing ki longsem baroh khoit, A Trai Kynrad. Men long ba me u khlieh u nongsynshar, A Trai Kynrad, jong kawei pa kawei ka rymphang Khristan, A Trai Kynrad, kaba don ha kane ka por keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kiba ïoh bynta, A Trai Kynrad, na kane, A Trai Kynrad, ka jingduwai ka jingkyrkhu ka shakri ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Blei ba ïeit jong nga, da pynkyntang noh, A Trai Kynrad, ïa kawei pa kawei ka ïing, A Trai Kynrad, kaba ïa ïoh bynta lang bad ngi hangne mynta, A Trai Kynrad. Kumjuh ïa kane ka ïing ka shakri ka jong me ruh, nga da pynkyntang, nga da kyrkhu noh, A Trai Kynrad, ba nga da kyrkhu noh, A Trai Kynrad, ïa baroh ki longïing, A Trai Kynrad. Nga da tap da ka snam bakordor ka jong me keiñ ko Jisu bakordor jong nga. Nga da phah ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me, A Trai Kynrad, ki compound baroh khoit, A Trai Kynrad. Nga tap da ka snam bakordor ka jong me keiñ ko Jisu bakordor jong nga. Nga da kyrkhu ïa ka shakri ka jong me ruh keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba kan long ka jingkyrkhu, A Trai Kynrad, sha kiba bun ki mynsiem kiba kordor keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ba kan long ka jingkyrkhu ïa lade ruh keiñ ko Jisu bakordor jong nga. O da shisha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, pyllait noh ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti kine ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Jisu bakordor jong nga. O nga aiti, nga aiti, nga aiti ka sangti kiba khuid ka jong me. Nga duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ïa ka jingkoit ka jingkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kan long ïa baroh ki khun ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai na bynta kiba pang, nga duwai na ka bynta ki bym pang ruh, A Trai Kynrad, ba ka jingpang ka jingshitom baroh khoit nga da beh sha jngai bah, A Trai Kynrad, na ki khun ki kti ki jong me. Hynrei nga kyrkhu noh ïa ki ba kin ïoh ïa ka met kaba koit kaba khiah keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai ka jingda ka jingker ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Hangno hangno haba ki don, A Trai Kynrad, ka snam bakordor ka jong me kan ïai long barabor keiñ ko Jisu bakordor jong nga. Ha ka jingim ka jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, nga da beh ka mynsiem ïap kyndit baroh khoit, ka mynsiem ïap khlem dei por baroh khoit, nga da beh, nga da shop sha ka dewryngkhiang, nga beh mynsiem mynsiem tyngkhuh, ka leh accident baroh khoit, A Trai, ka nang da beh ka mynsiem Soitan bymman baroh khoit, A Trai, ka nang da beh lut, nga da shop lut sha ka dohnyngkhiang, A Trai, ka nang da duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga ïa ka jingdon ryngkat ka jong me, nga duwai, A Trai, ka dei ka jingdang ka jingker ka jong me keiñ ko Jisu ba kordor jong nga, O Jisu ba ïeit jong nga. Shimti, shimti, shimti ma me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O ka jingsuk ka jingkmen ha ki longïing ki longsem, A Trai, ka dei, o nga kyrkhu, nga kyrkhu, nga kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Jisu ba kordor jong nga. O haleluya, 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 haleluya. O sikara ba shandere ba yandere ba yande. Haleluya, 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 haleluya. O Jisu ba kordor jong nga, nga duwai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, nga da pynkyntang noh, A Trai, ka dei kane ka umphniang, A Trai, ka nang da ka jingpynkyntang Blei ka jong me keiñ ko Jisu ba kordor jong nga. O nga da pynkyntang noh, A Trai, ka dei ka umphniang baroh, A Trai, ka dei kaba don ha ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kiba ka don ha ka kti ka jong ki ha kane ka khyllipmat kaba mynta keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, nga duwai, A Trai, ka nang phah ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kan long, A Trai, ka dei ha ki umphniang ki jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, haba kin pynshlei ïa ki khun ki jong ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kan don ka jingdah ka jingker, A Trai, ka dei kiba haba ki don hangno hangno, A Trai, ka nang kan ym jia kaei kaei kaba sniew, A Trai, ka dei haba kin pynshlei, A Trai, ka dei kin tah da kane ka umphniang, A Trai, ka nang kano kano ka jingpang kaba don ha ka met ka jong ki, A Trai, ka nang yn long ba la kynriah noh ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me Jisu ba na Nasaret. Kano kano ka jait jingpang, A Trai, ka nang yn long ba la pynkhiah noh keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga duwai kane ka umphniang, A Trai, ka nang nga tap da ka snam ba kordor ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga kren da ka ktien kaba khuid ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O Jisu ba kordor jong nga, ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me, U Blei U Kpa, U Blei U Khun, U Blei U Mynsiem Bakhuid, kane ka umphniang naduh mynta ka sngi kan ym long shuh tang ka umphniang, hynrei ka bor ka jong me, ka iktiar ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ka jingkyrkhu ka jong me kan long keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ki khun ki jong me haba kin pynshlei, A Trai, ka nang da kane ka umphniang, A Trai, ka nang kan don ka jingshem sngewbha, A Trai, ka nang kin leit wad ki kam ki jam, kin ïoh ki kam ki jam, A Trai, ka nang haba ki don ka jingsoh ka jingthar ha ka met ka jong ki, A Trai, ka nang kin pynshlei da kane ka umphniang, A Trai, ka nang bad kin ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah, A Trai, ka nang ki bym ïoh thiah ïoh dem, A Trai, ka nang kin pynshlei da kane ka umphniang, kin ïoh ka jingïohthiah, A Trai, ka nang ki bym don ka jingnang ka jingstad, A Trai, ka nang kin pynshlei, A Trai, ka nang kin ïoh ïa u mynsiem jong ka jingstad, A Trai, ka nang ki bym don ïa ka mynsiem jong ka jingïaishah, A Trai, ka nang kin pynshlei, A Trai, ka nang kin ïoh ïa ka bor, A Trai, ka nang ban pynthymmai ïa lade ha khmat jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O nga da pynkyntang kane ka umphniang keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O kane ka umphniang, A Trai, ka nang kan long ka umphniang kaba phylla, A Trai, ka nang kaba men da kyrkhu shisha ïa ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Lehse don kiba la slem bah, A Trai, ka nang kiba mad ïa ka jingpang, kiba mad ïa ka jingshitom, A Trai, ka nang haba kin pynshlei da kane ka umphniang, A Trai, ka nang ka jingpang gastric, ka jingpang cancer, tumor baroh khoit, A Trai, ka nang kan long ba la kynriah noh, A Trai, ka nang lada don kiba pang doh, A Trai, ka nang kiba kheiñ khlieh, A Trai, ka nang kiba khluit ding, A Trai, ka nang kiba pang khmat, kiba pang shkor, A Trai, ka nang. O Jisu ba kordor jong nga, nga duwai ha khmat jong me, A Trai, ka nang kin ïoh ïa ka jingkoit, kin ïoh ïa ka jingkhiah, A Trai, ka nang kano kano ka jait jingpang, A Trai, ka nang kin pyndonkam da kane kajuh hi ka umphniang, A Trai, ka nang bad ka jingpyllait kan long keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Me la ai ka iktiar ha ka shakri ka jong me ban kyrkhu, A Trai, ka nang ban pynkhiah, A Trai, ka nang da ka kyrteng kaba khuid ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kumta ha ka kyrteng kaba khuid ka jong me, ki khun ki kti ki jong me baroh, A Trai, ka nang kiba don ïa ka jingngeit kaba kum ka ktien kaba khuid ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kin ïoh mad shisha ïa ka jingkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Nga pynlaitluid, A Trai, ka nang ka jingpang baroh, A Trai, ka nang kaba don ha ki khun ki kti ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O nga kren ïa ka jingkhiah ka jong me, nga kren ïa ka jingkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kam pher ka jingpang aïu ka don ha ka met ka jong ki, hynrei naduh mynta ka sngi kane ka umphniang, A Trai, ka nang kaba don ha ki khun ki kti ki jong me, kaba ki bat, A Trai, ka nang kan da leit ka bor, A Trai, ka nang kan da leit ka iktiar, A Trai, ka nang ban pynkhiah phar, ban pynlait phar keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ban ïoh pat ka longïing ka longsem kaba suk kaba kmen keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, to sngewbha ka jingduwai ka shakri ka jong me, shah shkor pa ïa ka jingduwai ka shakri ka jong me, sngewbha ïa ka jingduwai ka shakri ka jong me. Oh haleluya, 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 haleluya. Oh nga ainguh ïa me ba me don hapdeng jong ngi, nga ainguh ïa ka jingpynshlei bor ba ka jong me ha kane ka khyllipmat, A Trai, ka nang. Oh nga don ka jingngeit, A Trai, ka nang ba shibun ki mynsiem kiba kordor. baroh. Ha kane ka sngi kin ïoh mad, A Trai Kynrad, ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Kin ïoh mad ïa ka jingpyllait, kin ïoh mad ïa ka jingpynkhiah, A Trai Kynrad jong nga. Nga phah noh ïa ka jingkyrkhu Blei ka jong me. Nga phah ïa ka jingpynkhiah ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit. Tei noh ka longïing ka longsem kaba jot kaba pra, A Trai Kynrad. Ai khun noh, A Trai Kynrad, ïa ki bym don khun don kti, A Trai Kynrad. Ai noh life partner, A Trai Kynrad, uba dei biang, A Trai Kynrad, jong kito kiba la sah marwei la slem bah, A Trai Kynrad. O Jisu ba kordor jong nga, nga kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O Jisu ba ïeit jong nga. Sngew ka jingduwai ka shakri ka jong me. Shah shkor Pa ka jingduwai ka shakri ka jong me. O nga ainguh Pa ïa ka jingpynshlur ka jong me, kaba pynshlur ïa nga ha kane ka khyllipmat keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O shim ti kine ki khun ka jong me Pa. O kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ai keiñ ko Pa ba ïeit jong nga kin long ki khun kiba lah ban pdiang, A Trai Kynrad, ïa kaei kaba nga la ïoh ban kyrkhu ha kane ka sngi keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O da shisha keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, ka burom baroh khoit, A Trai Kynrad, nga ai lut sha me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O sngew Pa ka jingduwai ka shakri ka jong me. Haleluya, haleluya, amen bad amen. Te ainguh ïa U Trai, ka don ka bor ka jong U Trai. Bad kato ka umphniang phi lah ban pyntah mynha kato ka video kaba la leit noh, nga ong sa ai lai drop, te hynrei kato ka jingmut lai drop ka mut khyndiat ka la biang. Kam da dei eh shi drop, ar drop, lai drop, hynrei phi lah ban shu tah khyndiat bad phi lah ban pynslet na ka khlieh ka jong phi. Te lada phi sngew shitom, phi lah ban tah na ki kti ki jong phi, phi lah ban tah na ka met ka jong phi. Bad lada phi pang khmat, phi lah ban pynjaw na ki khmat ki jong phi. Phi pang shkor, phi lah ban pynjaw na ki shkor ki jong phi. Bad phin duwai ruh, phin ïathuh ruh sha U Trai. Phin ong, Trai, halor ka diengphna me la dep jop ïa ka jingïap ruh, nga ruh ha ka kyrteng ka jong me ngan jop, ngan ïoh ka jingkoit ka jingkhiah. Te na bynta kano kano ka jingdonkam phi lah ban pynslet beit na khlieh jong phi ba phin ïoh ïa ka jingïada. Te lada phi sngew kwah ba phin tah ruh, phi lah ban tah, phi lah ban plan katkum ka jingïalam ka jong U Trai ïa phi. Te ha kata ka rukom phin pyndonkam ïa kane ka umphniang. Te nga hi nga la ïoh mad ïa ka jingpang slip disc. Te hynrei ainguh ïa U Trai ba nga tah beit da kane ka umphniang. Te nga la ïoh ïa ka jingkoit ka jingkhiah khlem phah khem khlem lei lei. Te tang kane ka umphniang hi bad kiba bun kiba khluit ding ruh ki ïoh ka jingkhiah, kiba pang cancer ruh. Bad ka shim dawai artat, ym dei ba ki tah tang kane ka umphniang, ki shim dawai artat. Bad ha kajuh ka por ki tah da kane ka umphniang bad ki ïoh ïa ka jingpynkhiah. Te namar kata, te ha kata ka rukom phin pyndonkam ïa kane ka umphniang bad nga sngewthuh ba ka bor ka jong U Blei ka mih noh na nga katba nga dang pynkyntang ïa kane ka umphniang. Te da ka jingngeit lada phin pyndonkam phin ïoh ïa ka jingkoit bad phin ïoh ïa ka jingkhiah. Te kato kaba nga ong ïa phi, ngan hikai ïa phi ka umphniang ba ka umphniang khnang ba phin lait ban hap shñiuh. Te ngan pyni ïa phi ïa khyndiat. Te kane ka umphniang snep kor. Kane ka umphniang snep kor kaba heh, phi la ïohi kane ka dor ka long katno kane. Ni ngam tip shuh ka dor katno khlem thoh hangne. Tang ba phi la ithuh hi ka dei kaba heh. Te phin da thied u piat uba heh ba heh. Te saw tylli phin khrud ïa uto u piat. Ynda phi la dep khrud ïa uto u piat, te phi sa shet hapoh ka rai nar, ym dei re ka rai steel, te sa shet theh ïa kata ka umphniang bad uto u piat uba phi la dep ban khrud. Te phi leh kumno, phi shet kein, ym dei haduh ban da ïong lane haduh ban da saw bha, tang ban saw malu mala. Te phi sa jar noh da kato ka jynjar sha kaba long da ka nar lane da ka tin. Te phi lah ban tah pat kumto mynmiet lane phi lah ban tah ban ïeh 7 kynta hapoh ka khlieh jong phi. Te ka mut phin lait ban hap shñiuh bad plus nangta kin sa mih pat ki shñiuh kiba thymmai. Te nga ruh nga la leh ïa lade namar u shñiuh jong nga u sniew bha, te ainguh ïa U Trai. Mynta nga la ïoh u shñiuh uba koit uba khiah, tang ba um pat jrong bha re, tang ba um hap shuh re pat. Te ha ka por ba phi tah ruh ka mut phin leh suki suki, wat nym leh eh kumto ba u sa hap pat, te pyndei suki suki hapoh kine ki dohkhlieh ki jong phi. Te kata kawei phi lah ban leh kumta. Te sa kawei pat da u sying, phin thied uto u sying makhir, phin ot ïa uto barit barit. Te antad kein adjust, lada kata ka, lada kane ka umphniang, lada kane ka umphniang ka long katne, te u sying katto te dei ban don beit katto ei ei. Katto ei, u sying lei ban don phi lah ban shu ot ïa uto u sying. Phi lah ban shu ot lane phi lah ban shu khrud, te phin shet. Te phi lah ban leh ha kata ka rukom. Te sa kawei pat ka rukom kaba nga leh, nga khrud ïa u soh mylleng. Te lada kata ka umphniang ka don kattei ka mut shi pawa u soh mylleng nga khrud nga shet lang. Ba nga sa jar pat kumto hi kumba nga leh ïa kito hi baroh khoit te ka mut phin sa lait na ka jinghap shñiuh namar ba ngi donkam ïa u shñiuh, te khlem u shñiuh te ka kynthei lei khamtam kam i don burom hi. Te lada nga kwah ba ngan ïeh ïa u shñiuh ba jrong te hynrei haba u hap shi hap nga hap ban khap lyngkot, te da khap lyngkot ym itynnad. Te lada phi kwah u shñiuh ba jrong, u shñiuh ba bha, namar ka ktien jong U Blei ka ong u ñiuh khlieh u long ka burom ïa ka kynthei. Te phi sa leh kumta te 100% phin sa ïoh beit u shñiuh uba bha. Te ki para jong nga ki la comment sha nga mynnin ki ong ngi ainguh ïa U Trai naduh ba phi pynshna katu ka umphniang. Te mynta ngam hap shuh u shñiuh ba la mih shñiuh shibun bha. Te phi lah ban jied kawei na pdeng kita. Ym dei ho ban ïa mix lang, utu ba phi leh u piat la ka jong, uba leh bad u sying la ka jong, uba leh bad u soh mylleng la ka jong. Te phi lah ban jied da kano kano ka bynta. Te kan long ka jingkyrkhu ïa phi. Te mynta kane nga leh da u soh mylleng. Te hynrei mynta namar bym ïoh soh mylleng shuh, te nga la leh noh da u piat. Mynta kane nga la leh da u piat. Te phi lah ban leh da u sying lane da u piat, da u soh mylleng. Phin mix bad ka umphniang snep kor. Te ka mut phin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ïa u ñiuh khlieh jong phi. Te nga ngeit phi ïoh jingkyrkhu lyngba kane ka khubor kaba nga ïoh ban ai sha phi, kaba long ka khubor jong ka jingduwai, kaba nga la ïoh ban duwai ïa phi, nga la ïoh ban kyrkhu ïa phi. Te baroh kiba don ha kane ka YouTube channel jong nga, nga don ka jingngeit ba lada phi nang ban pdiang ka jingkyrkhu, ka jingkyrkhu ka jong U Blei la phah noh sha phi ha kane ka sngi. Bad nga da kwah eh ban kyrkhu da ka ktien ruh ha kane ka khyllipmat. Trai ba ïeit jong nga da phah noh ïa ka jingkyrkhu ka jong me na ka bynta kine ki khun ki jong me baroh, A Trai Kynrad, kiba la ïoh bynta, A Trai Kynrad, ha kane ka sngi, A Trai Kynrad. Kawei pa kawei ka mynsiem, A Trai Kynrad, kaba la ïoh bynta, A Trai Kynrad, lyngba kane ka YouTube channel ka shakri ka jong me, men da kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Phah noh ka jingkyrkhu ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Men bat skhem ïa ki haduh kaba kut keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. A U Blei ba ïeit jong nga, nga da phah noh ïa ka jingkyrkhu ka jong me, to plie ïa ka jingkhang bneng, A Trai Kynrad, ban kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu ka jong me kaba 100 na kaba 100 keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Shimti ïa ki, A Trai Kynrad, don ryngkat bad ki, A Trai Kynrad, wat ïehnoh ïa ki namar ki donkam palat ïa me keiñ ko Pa ba ïeit. Kawei pa kawei ka sienjam, A Trai Kynrad, nga buhti ïa ki ha ki ksangti kiba khuid ki jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. A Blei ba ïeit jong nga, kawei pa kawei ka kyntien kaba nga la ïoh ban kyrkhu sha ki keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, kan ym long thylli, A Trai Kynrad, hynrei kan leit ryngkat bad ka bor, A Trai Kynrad, ban kyrkhu ïa ki da ka jingkyrkhu Blei ka jong me, bad khamtam na ka bynta kiba pang kiba shitom, A Trai Kynrad. Nga don ka jingngeit, A Trai Kynrad, ba kiba bun, A Trai Kynrad, ha kane ka sngi kin ïoh mad ïa ka jingkyrkhu ka jong me, kaban phah ïa ka jingpynkhiah Blei ka jong me, A Trai Kynrad, lyngba ka shakri ka jong me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O, ainguh ïa me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, nga ainguh ïa me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga, nga ai lut ka burom sha me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. O, shimti, shimti, shimti ma me keiñ ko Pa ba ïeit jong nga. Ka jingim jong ngi baroh ba dang sah, nga aiti ksangti kiba khuid ka jong me, nga kyrkhu noh ïa lade ruh da ka jingkyrkhu Blei ka jong me ha kane ka sngi, A Trai Kynrad. O, sngewbha ka jingduwai ka shakri ka jong me, ïoh da me ka burom baroh khoit ban kyrteng bakhuid ka jong me, Jisu ba na Nasaret. Haleluya, amen bad amen. Te to U Blei un ïoh ban kyrkhu ïa phi lang baroh, ïaroh ïa U Trai.